Kasingi kaba arspa arkaway haka kateng ukpa ukun si maku amen. Putra Jisu pensele ingi dak mensi maku chongmi. Ka kitab jing penpau kana nong ka bahan riu. Ting alayu I ba ukun lang brot ulat no ya kaway ni kinyo tuli jing pendai. Ba ngalayu asngaw ba uway ni kisaw jing tau ba im uperta da kasul ka ba kum upertat. Ali syakmat da ka jing kendit ngalayu I uway ukulai balik. Unong syong uladan kerenti bala ai u kapang sngiat ulami kum unong job bandang job su haba ukun lang brot lala pemprai kacing pendai ke baar ngalai osngo yo jing thau ba em u baar ba perta ali syakmat sa uwai pat kulai ulawan mi udai ba saw ya unong syong su ula ai ka bod ban weng no ya kacing suk na ka petai ba kibriu kinya penyap uwai pat na ka benta kani la ai u ka wai lam ka bahe Nangta ukun ubulang berat laulat penpra yang jeng pendai ke balai ngalai osngo yo jeng tau ba imbalai ba uperta ali syakmat hakani kasin ngalai I uwai ukulai ba yong ba unong syong jong ulabat ya katarajur halakakti ngalai osngo kusur ke bawan na dien ki na preng kisau jeng tau ba im kaong ar perha uko kat kabainong cisngi bat kaju kador na kebentalai perha ubarli Henry wat pensniu yo ka umpniang oleh bat ya kawan. Aba ukur nang bro lalat pemprai ke jing pendai basau ngalai osngo yo kasur jong jing tau ba em basau. Kaba perta ali syakmat bar hakmi ukulai berli bertem. Unong syong jong u keteng ke jing yap bat kanyamra kabut na dien jong u. Haki la ai kabor hawlor sipawa na kapatai ban penyap da kawai lam da kanem sniu da ka klam Bada kimrat klau jong kapertai. Haba uku nang prot ulat pemprai kacing pendai kebasan ngayu I hapok kaduan. Kimensim jeng gitu keba iap parter na barba kisaki ya kaktin ublay. Kila pertajam kat bala ko kenrat bakut kat basisya sakat no syuk men up. Syuaba men bisyar ban penhiar keput ya kasnam jengi halor kibriu jong kapertai. Ya uway pa uway martil la ay ka jangkup jensur ka bali balaya thu bakin ya sya sakin diat pon haduk banda penbiang ka jingkain jong ki para syakri bat ki para bangit jong ki badai ban sya penyap kumbala le yaki habang la iba ukur lang brot ulot no ya ka jing pendai bahan riu ladan ujung mai bajur kasingi kala kelayong kum ka jan berni ke bakhan baru gunai ulah kelasau kum ka senam ki klur hasun binang ki lahap hakendau kum kithleng sok dembur bakinyu kal air ke bajur nangta ka sun beneng kala kenran kum ke kitab bala kelino ya kilum bal kita ulunong baro lapun kere jaka kisiem ka partai ki ruhe ruhan bal kidang ba sipai ki baris pa bat ki badan bor baro ki breu ki mrat ne ki balai luit ki laburi ya ladih ki kram bat ki sendrang lum kila pertah ki lomba bat ki mau siam tetap klub yangi Tuburi ingin nak kemat jong uta abasong halo ka ket bat nak jing bitar jong uku anak berat. Kasngi bakrau jong keput jong u kalawan mano bala bansyang. Kalau nong banyo hadin kalangi ni ngalai I saumut ki angal ki bayang ha ki sau tuli ki dong jong kapatai. Kila pensenge ki sau air jong kapatai kenang baan amdal air babe harin kau ni haduriau ni halor unu ding. Ngalai I uway pat wangal ba ulawan na mingi ubat ya kasyap jong ublay ba im ula pertada kasur bacam ki sao angal ki balayo I yo ka bor ban pensniu ka kendau ba kuduriau wat pensniu ka kendau ne kuduriau ne ki ding kat ba ompat syon ya ka ni kasyap ha ki silang mat jong ki syakri ublay jongi ngalai osngo ya ka jingkhen jong itu ki balabu dak kumni chispa sao po sao hajar ngut na baro kijat Israel Kat arngut nak kajat Juda, kat arngut nak kajat Reuben, kat arngut nak kajat Gad, kat arngut nak kajat Asher, kat ar hajar ngut nak kajat Naphtali, kat ar hajar ngut nak kajat Manase, kat ar hajar ngut nak kajat Simeon, kat ar hajar ngut nak kajat Levi, kat ar hajar ngut nak kajat Isakar, kat ar hajar ngut nak kajat Zebulun, kat ar hajar ngut nak kajat Joseph, kat ar hajar ngut nak kajat Benjamin. Hadin kini ngalayu I hakmat junga upat ba belin ya abang dan manu balak benyo. Na kijat benriu bat kijat beriu baro. Na kipat benriu bat kitin kitelit baro. Kila yang hakmat kaket.
bat ukun lang berat ki phong ki jan jensur ki balik bat ki selat lai hal ki ti ki la pertara kasur ke bajam ka jingpen em kawan na ublai jungi ubasyong halor ka khet bat na ukun lang berat baro ki angel ki bayang saudong ka khet lam ki temen kisan ki sau jing tau ba em ki dem hakmat ka khet ban mani ublai ki la ya ong amen ka jing ro ka buram siem ka jing start ka jing aingu ka buram ka bor ba ka jing klan ha ublai jungi junam la junam amen te wei kita men kisan ki ulah kelianga ki ai kini ki pai benrio baro ki bariam syat baro dak balik bat nang no kilawan ngala jubab ya ko kenrat pi ham tip ma pi ken ban yanga hang cha ulai thu yanga kini kilom kita ki bala syak sitom ha kapor jing tenju ka bakrau kila sat yala ki jan kop kila pen sle ala kila pen le ki hakasnam jong ukun nang brat dei kini balawan yala me ki khmat ka khet ublei bat singi bat mit kishakri ya ha temple jung uta abasong halor ka khet un a zakari eki lanu kin omstangan shu lenis liang shu lemne kisingi kasngi lemne ka jingshit kan shu yaki namar ukun lang brat ubas halor ka khet un secara yaki un sayalam yaki syaki umpok liu ba ajing em bat ublei un senyat no Blay insenyat no ya ki khmat ya ki umat baro na ki khmat chungi kak tien jong utrai ngi sungu ya oblay ni puli mentai kalau nang bah nriu kalau nang bah nyo hadien meng lapet ya kalau nang bah san ka om dan mano menurut ba long uba bit uba long wodi dan uta ba long uba bit ban play ya kita ki jing pendat ya ki sil mentangi itai tang ukulang berat mawai balak ban play kini ki sil ni kini ki jing pendat dan kalau nang ban riu min polis pang ka jing play kini ki sil henriu teli kidur kidar ki jing yu i hakani ka lo nang ban riu pila ro ban lujor bar ka balapen i hakani jutang ka barim khamtam ek ka kitab use kharian ng thu lupa kalau nang ban kong du khat ba prah du ba sipau na ta lo nang ban riu du khat ban kong du ba prah ukulai ba yu bali bar kinong shong nong shong kulai bada bapundon kami karanti kani ka thau kham ta be kinong parthian ki badai sapo ka mingi ka border bat ki himarum bat kini ki jupendik barabor ki roman bat ki lajop rukat tu kan ni ki jingale bat ki khamtam ko hakis nam refu RADA natare kani ka white lam ka bahe ka thau ya ka jing thma ka jing punjot ukulai bayong uthau ya ka khlam bat ka jing julor baro natara hala ongru ukulai belong rong bartem bathau ya ka jing yap bat ka jing pot no ki baro menta ka dukhat ba khandai teter ni i habala pen prap dai ka sil ka basan ni i ba hapo ka duan ka mensim jong kitu ki bala sya penyap na ka benta ka jing saki jong ki ya ka tien bat maki ki perta sakat no ko try sakat no ba kata ka jing bishar ya gitu ki bale gini ki kam kata ka jing bishar ya ka perthai baro but ya way pa way na ki ong ai ka jan kup ka bale ka jan phong ka bale but kani ka jing ong jong ka jing pentengan ya ki ba yai up na ka jing ya sha hadu ba kitu ki hinan ki para ki bari ben sya stom na mun tau jisu an sa pendap eki baro kani gari ka wi ka jing khot jong ka tien jo ble bandai up deng ki jing ale bandai up deng ki jing ale bar akani ka du khot ba khandai ngi i ba ka man siem jong kitu ba sya ya martir kitu ba ya martir na mun ta ka jing kamlong le no ai henrei ki pau khmat jong uble ki pau khmat jong uble bat ka snam ju ki martir ka yengkum ka sekhi ka jing pendram ya ka perthai lane ya kitu ki bor ki ba penstom ben lane ki ba yang persya ya ka jing sisya jong uble hadin gani kalau dukhat bakhat al ngi i sepang ka bala pli ya ka sil lane ka jing pendai ke bahan rio Pak hadin bala pendai ya ka pli ya ka ni ka jing pendai ke bahan rio ong kan ka ka singi kala kelayong bat kum ta terten ubenai ula kalo long kum ka snam bat ki klur ki lahap na hasehit beneng kani ka kedor ya ka jing syarkai kata ka por ka ba ublei bishar ya ka perthai baro kawe na tare ba ka kisim jo ka perthai baro khat kin ri bat kin phat bat ka ba maki kin pan ki ong hiar hap to
ban pertai ki lumba ban ka serngi ki namar bele ban yadai ki na ka na uta obasong halor ka khet ban na ka jing bitar jong ukhu lang brot namar bele kani ka sngi kani ka sngi jong ka jing bitar jong ukhu lang brot kala poi bat manu bala ban yang persya eka nani manu bala ban yang hakata ka por kani kingi i ba ublei ulong ukanrat jong ki eke baro hot kisiem jong ka perthai kila ban pen kila ban persyang ban pendu eka jing sisya handrei hakabakhadu hi ublei unsa job hakabakhadu hi ublei unsa job bat hakata ka por maki kinsa phet da ka jing ting hakal nong ma nyo pada sedang da ka jing batai sapang ka jing aibor kini ki angel ban penjot ya ka perthai ban penjot ya ka duriau handrei la ong hakal khat ka balai ka tin ublei ko ong bawa ju pen prai la ne penjot ya ka khendau ne ka duriau ne ki ding namar balai kat ba ompat bu ya ka ni ka dak ka shin ka sil hapo ka slang mat jong ki pa jong ublei kani kani ka dak ka shin jong ka jing pen em haba hakapor mendai haba pendai ya kani ka sil la ta ka sil hakano hono ko bomot ka pen iba ka tu ka sil ka kedau ya ka jinglong terai ya ka jinglong kenrat haba uplei ru ubu ya ka sil jung halor kitu ki bala jet khamtam ya ka silang mat jung ki ka pen iba ublei ulong kenrat jung ki iwei pewei ublei ulong kenrat jung iwei pewei kum ke kristan de ma u balong kenrat nang ta ru khat basau ko ong ya kini ngilai i silak sau hajar ngot kani ka number ka long symbolic kamot long khat ar sin khat ar bat si hajar ka thau yo pai ba billion khat ar sin khat ar ka thau yo ka jat jongki Israel bat hadin kata badal la pingi pe kam sakman hakadu khat ba khandai badal ong ne hadin kani bala thau la tap nyo ya kani ki pat Israel ki bala em la ong ne hadin kani badaru ngai isa kawe ka jing ipa ko bakrau upat billion ba ya ba om dan manu bala banyo na ki jai ben riu na ki jai briu na ki jai pat ben riu ki tien le baro bat ki yeng baro kini baro ki yeng khmat ka khet ba ukul lang brot ki phong ki jan jensur ki bali bat ki bat ki saltlai hala ki khati da ka ba ki perta tat ka jing pen em ka wana ublei jungi ba shong halor ka khet bat na ulong khun lang brot kani kadai ka dakashin ya ka ba ka jingpen em jong ublei kadai ka perthai paro ka we upat belin ba obang yimla banyo omla manu banyo ma uyo ka jingpen em na ki jai kitin baro khot bat ki phong da ki jan le jan jinsur bale ban pen iya ka jingpen man hok jong ki we pe we lingba u Jesus Christ bat kani ki plag ong ka jingpen em ka wana ublei ban na u khon lang brot baro ki perta amen ka jingero ka buram sim ka start ka jing aingu ka buram ka bor ba ka jing klanya oblei jungi junam amen we ni kitamen kisan ulakli uyones ong we ni kitamen kisan ulakli kini ki bri ki ki wan ma ula jawab ma phi kham te ba ka kini ka jawab ba stunat kalong ni kini kilong kita ki bala syak sitom ha ka por jing tenju ka bakrau kila sat ki jangkup ba kila penli ki ha ka snam jong ukun lang brot kini baro kibala syak sitom na kabenta ka jing sisya kibala syak sitom na kabenta u Jesus Christ na kabenta ka gospel na kabenta ka khubor ba kila syak sitom ba na ka por jong ting tenju ba krau ka por ka ba bon kin salen yala ka jinget bon kin ski jing sitom ki ba serkai ka ba ngira yu iten ka mala batay ka gospel ka kum u Matthews ru ka lonong ka ba alfasau ka jing pun sitom ka ba serkai ka ban sahab ka perthai kini ki hendrai ki tu baru khoi ki bayai ne ya ki tu ki ba khoi ki bayai ne kin sat penle kin sat pen ko ya la ka jan kop kin penle ya ka ha ka snam jung ko lang brot kin yo ya ka jing man hok lingba ka snam jung ko lang brot mangi iwei wei ru la khot ing iwei pe bangin long ki bayai ne hap deng ka jing ya le bangin long ki bayai ne ban shania ha utra jung Jesus Christ hapdeng gijing gijing tunjuk bamangi ngila ban dia kenduk akan ke sela perthai khamnam gijing mengi kenduk nak benta ka jingai bat kani kade ke jungkular kade namar balai kade kani ke jingai ne jungki ke balawan ya lameki hakmat ka khat ublei nang tada menta pada maki kinemat syu ya ka jing seliang kinemat syu ya ka jing tengan ka jing shit jungki singi kanam syu ya ki
balai namar ukun lang brod ubahalor kakat un sasharaya ki un sayalam ya ki shiki umpok liu ba ajing but ublay un sanyat no ya ki umat baro na ki kmat jongki kani kadi kejingkular ya kitu baro ki baya ini ba ukun lang brod hi un sayalam yang iwei pewei sha ki umpok liu ki ba ajing sha ki umpok liu ba ajing ban pentingan ni ban ya dai ngi ban nakabot jong kanu ka balak ban kentat ingi nakajing ya ukun lang brod un sa ai ka jingja thai ingi iwei pewei but ublay un sa wengno nakmat jungi ya ki umat jungi baro kani ka de ka jingkulan ka ai ka khubor ka bangiyo hakini ka ai baro ka khubor ka pedeng jong kani ka baro khoi ba mangi puli bangi la sha skon ro mana ka de ka ne ba ublay ulong ukan rat jong ke baro khoi jong ka history baro ka ba ar balada ka jingai ne jungi nak benta ublay ka jing sha stom nak benta ublay teng hak mat ka pathai ka la ban long kum ka jing be henrei kani ka jing sha stom nak benta ka gospel kam long ka bale no ublay u iya kata ublay u yai up but ublay un sa siu kliang nak benta kata la khot ingi kon men ka para ba bangin long ki ba ne dei tang ka jing ai ne ka ban penyarap yang iwei pewei ban yang hak khmat ka khet jong ublay hak khmat ka khet jong ukun lang brot ba ka ba khadu ka dei ba ublay hi un long ka jing tengen jungi ukun lang brot un sa yalam yang un sa ai jing ja that yang na kini ke baro but an sanya no ki umat baro na ki khmat jungi minum dan syu ka jing ka jing sitam lada mangi ai ne ha o ani ro ya Jesus Christ junam amen Wabneng to ai ba kacing ka mela ai ngi ha ukun chumi Jesus Christ men chungi ba kading zo kacing wala pan raham ki do no chungi do mun sim ko kin kirsiu biang hangi ya kacing ka men ba kar khu na menta kacing wan ka hima chumi to ai ba kacing chumi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na shapo but ikijing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pathai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing kan pen sapriang ya kajing kmen ba kajing suk jong nom pen em jong mi sha satla ka pathai chami ublai jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kuruno kutam Jisu tersin ai kemarian rap jengi Kristan tuduai na kumta jengi